ki don kumba khatwei tli ki jai tiar ki bangi pyndonkam haga pormas ka pyndonkam kaduan ka mej jong ka jingknya haga chuko por ka dei ka mej jingkhawai ka jong utrai kaduan ka theu shaw Chris hi umau ba im na ka sithi pyndonkam jong Petrus ka lannong ba ar dukot saw halor jong aduan latarwa ya ka jingknya ba klam mi snam ka baar ka ding phna bat ka dor ka jong Chris balasanar phna ka penkan mau yangi ya ka jingknya jong Chris halor ka ding phna ka jingknya ba place nam na ka banta ka jingpen im ya ka perthei ulaknya ya ka ne ka jingknya halor lum kalbari halor ka ding phna kabalai lectionary kadei ka kot ka badon gi jingpule jong ka mas bakhoj ka lectionary ka penkan mau yangi bau Chris udon hakten jong u bat Ukraine hangi lengba gi kten jong u ka basaw ka khuri bat ka siburium ki artli ki khuri bangi pyndonkam ka pormas ka weina ka banta ka wine balakhot ka chalis bat ka weipat babo yo hos lakhot ka siborium ukpu bat ka wine ki dei ki jingtrei si tom chong ubreu bangila yo ukpu bat ka wine ki ban sakalalong kamet berkesnam ka chong try Jesu ki jain ba pyndonkam ulungdo kilong kadak kashin jong gajing sakri ya oblei bat gajing lang im jong Chris ka corporal kalong ki ka jain bali bat bala su saudom bala bo halor ka jong gaduan ban light na gajing hap kiling khot lengkai jong ka medu Chris ka kentin corporal kawan na kakten Latin corpus kabamut kamet kumta corporal kabamut jakabu ya kamet jong Chris kabapra ka purificator ka jain kabali ba kham jong khandiet ba pyndonkam ha ka ba nyat khoj ya ka khuri wan chalis ka ba khandai ka lawabo kani ka jain yasrim bat ka purificator ka jinge pher jongka ka long tangkandiet ka purificator ka don uding phna hapding katba ka lawabo pat uding phna hatdo jongka ka number sipo ka pal ka dei ka jain lani lasna da ka weipat ka kenca fiber bantap ya ka khuri wan ka bakhat wei ka roman misal ka kot ba pyndonkam ulungdo ha ka pormas kani ka kot ka dondot baro ka jingduai jong ka mas pakhoj khublei shibun